U MLA na Second Jowai, u Bah Wailadmiki Shylla, hynne ka sngi u la sam work order sha ki khyndai tylli ki kyntoit ka Dorbar Shnong Mihmyntdu na ka bynta ba kin pyntrei ïa ki jingtrei bapher bapher ha la ki jong ki kyntoit, kaba la kot kumba 19 lak tyngka. Ha ka jingïalang ba la pynlong ha Lum Pyrdi Mihmyntdu, ba la pynïaid da u Bah MC Ryngkhlem, Chairman ka Dorbar Shnong Pyllun, la ïoh ka jingkren na u Waheh Shnong Bah Abul Phawa, Bah Otomewot Lamin, bad u Bah Bright Star Chyrmang, kiba dei ki MDC ka JHADC. Na ka liang u Bah Wailadmiki Shylla, haba kren, u la ong ba katkum ka bor jinglah jong u, u la pyrshang katba lah ban wanrah ki kam pynroi hapoh ka constituency nalor kiwei pat ki jingdonkam shimet jong ki paidbah. U ïathuh ruh ba hapoh ka shnong Mihmyntdu mynta ka jingpyntrei ïa ka surok ba jlan kumba 7 kilometer lyngba ka mang pisa 5 klur tyngka, u khmih lynti ba ha ki bnai ban wan yn sa lah ban pyndep ïa ki kam baroh. Kam ba nga da pynïoh kata ka mynsiem ka ïakren lang wa phi. Nga ïoh luti ïa phi leh, ym ïeh phi nga, hei por ba nga ynda em kam wa phi. Phi leh u ïeh phi ka kti timun ka kti tidiang ka ïong phi. U ïakren lang i chirup chirup. Khamtam dang ha kani ka 5 snem ka sien wa nyngkong leh, da ïoh phi ïa ka jingkylla hapoh ka chnong Mihmyntdu waroh. Te mynstep man ka wi ba than ïoh luti da ka jingkyrchan ka ïong phi biang. Lyngba ka jingkyrkhu kyrdoh ka ïong phi biang sa shisien, u ïoh biang ïa u jingjop, u poi biang ha kata ka chuki, ka warap skhem, ka warap heh bor chuh chuh, ïa u ïeh chuh chuh u leh ïa kita ki jingem kam ki jingdawa ka ïong phi hapoh ka chnong ka thaw. Bad kamjooh leh kwah u e kani ka khubor ïa ki nongchong chnong, ïa kitu kiwa dang ïoh luti ïa ka skim chimet. Te nga kwah u khana ïa phi wat ïa ka skim personal scheme leh dang em, wa dang sah. La kamon kamon ym duna ïa ka 600 700 ïung ki skim chimet kiwa daw ïoh hapoh kani ka chnong Mihmyntdu lyngba ki personal scheme. Kita leh ki wym slem de ni daw ïa chong meeting wa kini ki waheh wa ki dong ki pher ki pher. Khnang ïoh ïoh u pait u ïoh ne ba kwah chwa u ïarap ïa kitu kiwa da em kam hok, kiwa da em kam re. Yn pait chwa ïa kitu kiwa dang sñiaw ïa ïa cha u pait ïa hadien ïa u pait chwa ïa kitu kiwa em kam. Te wat ïa kitu ki skim chimet la nga kyrpad ïa phi ym slem de hapoh kini ki 1 bnai 2 bnai u pyndep lut ïa kitu kiwa da ong kam 600 700 ïung han katte leh katte toh dang katte mno da ong chibun. Boi ïa ong chibun ïa duna ïa duna ne te ïa mai phi nga. Ten ong chwa 600 700 han katte la dang thuh la da boi kate ka number daw pynku chuh chuh ne pha. Kam mati bi ka chnong Mihmyntdu toh ka chnong ka waheh ka wa bun ki nongchong chnong. Wat katte la daw pyrchang chuh chuh pynku ïa kate ka skim ka number ïong kate ki nongïoh ïa kate ka grant chimet. Ni ïa ka chnong ka thaw ïa ka niam ka rukom ïa ki balang ki pher ki pher. Kynmaw, kwah u ïarap ïa ka wi ka wi. Te nei te daw, ym ïoh u ïarap shisien don. Nei te daw, boi kini ki amount man ki ïoh khian. Ki wym em, katkam ka jingïoh luti ki ïong phi. Tang kam ba ong ni nei ba tip ba ïoh. Waroh, ki dong ki chnat. Waroh ki wym em, hapoh ka chnong Mihmyntdu ïoh luti ki, ïa ka jingïarap ka ïong nga. Tang kam ba ong ni, ym toh u suk ïa nga, ha ka sien u nyngkong. U ïa u leh, waroh jait na dong sha dong. Hynrei katte leh kam ba ong tu kwah u pynïoh ïa phi. Han kat iwa ïoh leh, nga kwah u sam lang. Kwah u ïoh lang. Kwah u han rap chim i por leh, hynrei nga kwah noh leh kat iwa ïoh leh, kwah u sam tang lang. Dang sah ka moman katte ka work order ïong ka lum Chyrmit, wa ka lum Chyrmang. Kita toh ka work order kiwa dang sah nga ong ïa phi ym hok sñiaw duh mynsiem phi, kini ki ïong phi leh ka daw ïoh. Ym slem ne ni hapoh ka ar le taïew don hi ka jingïapher. Te ki ïong phi leh ym slem de daw ïoh bad kamjooh leh da em hi ka jingïarap hi hei jingïatoh ka balang Katholik wa ka balang Presbyterian leh ki ïong ki leh ki work order dang sah teng ki. Te nga kyrpad ïa ki man ki wa ïai chah, toh hi por iwa slem, du katni katto katni taïew don hi, wat kita ki work order ki dang sah leh u ïoh u pyndep hi ki.